Ka sngi Saitjaiñ, 4 tarik u bnai uba saw, 2026. Ka jingpule na ka Gospel katkum u Mathaios, ka lynnong ba 28, dkhot ba nyngkong haduh ba 10. Ynda la lah ka Sabat, haba dang shu shai byrngut byrnget ha ka sngi nyngkong jong ka taïew, ka Maria Magdalena bad kawei pat ka Maria ki la leit peit ïa ka jingtep. Te ha khmih, la khih u jumai uba jur, naba u angel U Trai u la wan hiar na bneng. U la wan bad u la pyntyllun ïa u maw bad u la shong halor jong u. Ka dur ka dar jong u la kum ka leilieh, bad ki jaiñ jong u ki lieh kum ka ïor. Bad namar ka jingsheptieng ïa u, ki nongap ka rot ki la kyiuh bad ki la long kum kiba ïap. Te u angel u la ong ha ki kynthei, "Wat sheptieng, naba nga tip ba phi ïa wad ïa U Jisu, ïa uba la sahnarphna. Um don hangne, naba u la mihpat, kumba u la ong. Ale to peit ïa ka jaka ha kaba u la thiah. Nangta khie leit banbran bad ïathuh ha ki synran jong u ba u la mihpat na ka jingïap. Bad ha khmih, u dang leit mynta sha Galilea ha shuwa jong phi. Phin sa ïohi ïa u hangta. Ha khmih, nga la dep ïathuh ïa phi." Kumta ki la mih khyndat na ka jingtep da ka jingtieng bad ka jingkmen kaba khraw, bad ki la mareh ban ïathuh ha ki synran jong u. Te ha khmih, U Jisu u la ïakynduh bad ki bad u la ong, "Khublei." Bad ki la wan shajan bad ki la bat ïa ki kiad jong u bad ki la mane ïa u. Te U Jisu u la ong ha ki, "Wat sheptieng, khie leit bad ïathuh ha ki para jong nga ba kin leit sha Galilea bad kin sa ïohi ïa nga hangta." Ka Gospel jong U Trai, ka jingïaroh ïa me ko Khrist. Ki kyntien jong ka Gospel kin sait ïa ki pop ki sang jong ngi baroh, kin sait ïa ki jingeh jingjynjar jong ngi baroh, kin sait ïa ki jingpang jingshitom jong ngi baroh.